Katto katne na kata ka Testament kaba thymmai, ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 33. Kane ka dei kata ka jingkular ka jong U Blei kaba ong lada ngi buh shuwa ïa U Blei ha khmat ka jingim ka jong ngi, hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka sla jong ka khyndew, kiba bun kiei kiei kiba U Blei un pynbeit, un pynbiang ïa ka jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi. Hangne u ong, wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Wad shuwa, buh shuwa ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad U Blei un pyndap, un pynbiang ïa baroh ka jingdonkam. Ma ngi la long ki khun ka jong U Blei, U Blei u tip ïa kata ka bynta jong ka jingdonkam. Shuh shuh ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 12. Kane pat ka dei kata ka jingkular ïa kata ka jingpynim. Lada ngi ngeit bad pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ba shimet jong ngi, un ai ïa ngi kata ka bor ba ngin long kita ki khun ki jong u. Kano ka jingsngewkmen. U Blei u la kular, u ai kata ka bor ba ngin long kita ki khun ki jong U Blei. Bad kane ka jinglong khun ka jong ngi dei tang lada ngi pdiang ïa U Jisu kum uta u nongpynim ba shimet. Kynmaw, da lei lei ngin ym lah ban ïoh ïa kane ka jingpynim da lade ïa lade. Bad da kata ka jingtrei shitom ka jong nga jong phi ngin ym lah ban ïoh ïa kane ka jingpynim. Namar kane ka jingpynim ei ka dei kaba la ai sngewbha da U Blei lyngba u Khun jong u, U Jisu. Bad dei tang kita kiba ngeit ha U Jisu kin ïoh ban pdiang ïa kane ka jingpynim ei. Shuh shuh, ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 28. Kane pat ka pyni ba don ki por ha ka jingim ka jong ngi kam long thik kumba ngi thmu. Hato ha ka jingïaid lynti ka jong phi, ki don ne em ki por ba phi thmu ban ïaid ha kane ka lynti, lane phi thmu ban leh kane, hynrei ynda phi la pyrshang, kam poi sha kata ka thong, kam kot katkum ka jingthmu ka jong phi. Don ka por kaba ngi sngew kumba ngin hap noh, don ka por ka sngew kumba ngin kyllon noh. Namar ba kam poi shano shano ruh. Hynrei ngi i ïa kine ki bynta ba kata ka jingthmu ka jong ngi, namar ki don ki por ba ki wan ki jingpang ki jingshitom. Ka lah ban wan ka jingkyrduh ha ka bam ka dih, lane ka lah ban wan ka jingpynwit ha kano kano ka bynta. Bad kiba sniew ruh ki ju wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei u Paul u ong ba kiei kiei baroh ki trei lang na ka bynta ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei. Kynmaw ïa kine ki bynta, ki trei lang ban pynbha ïa kita kiba ïeit U Blei. Kaei kaei ka jingshem, ka jingmad, ka jingim ka jong nga jong phi, U Blei u kwah ban pynbha. Ka lah ban don kano kano ka jingduna, kano kano ka jingbymbiang. Nga ha lade ngan ym sngewthuh, phi ha lade phim sngewthuh. U Blei u nongbuh nongthaw, u nongpynwandur, u tip thik ba thik, bin pa bin ïa nga bad ïa phi. Dei jong kata ka jingïaid lynti ka jingim ka jong phi, U Blei u thmu ban pynbha ïa nga bad ïa phi. Shuh shuh, Philippi ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 13. Hangne pat ka wanrah, lada ngi shaniah ha la ka jong ka bor, shi khyllipmat ngin kyllon noh. Lada ngi shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, lane ïa ka jingsngewthuh jong ngi, ngi la ha la ka jong ka bor, shi khyllipmat ngin hap bad ngin kyllon noh. Hynrei lada ngi shaniah skhem ha U Blei, un ai ïa ngi kita ka bor, wat ban jop ïa ki bor jong ka jingduk, wat ban jop ïa kita ka bor jong ka pyrthei. Namar ki ktien ka jong U Blei ki long ki kular kiba ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa ngi, u dei U Jisu Khrist. Ngi lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta uba pynshait bor ïa nga. Dei ynda ngi la pdiang ïa U Jisu, ngi don ïa U Mynsiem ka jong U Blei, ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ngi lah kein ban thom, ban jop ïa kino kino ki jingeh, ïa ka rai, ïa ka rai dam, ïa ki jingpynkiang kiba bun ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin jop ïa kita hapdeng ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi ha ka sla khyndew. Ki don ki khep ha ka jingim ka jong ngi ba U Blei u pynkynriah noh ïa kita ki jingkyrkhu. Phi lah ban ong balei u pynkynriah noh ïa ki jingkyrkhu? Balei U Blei u pynkynriah noh ïa ki jingkyrkhu? Ka daw ka long namar ba don ka por ha ka jingim ka jong ngi, ngi ïeit noh lane ngi mane noh ïa kine ki jingkyrkhu, ngi klet ban mane ban shakri ïa une u nongkyrkhu uba long U Blei. Kata ruh ka long kawei ka bynta ba ngin sngewthuh nangno kine ki jingkyrkhu ki wan. Kum ki bangeit ngi sngewthuh ka jingkyrkhu ka wan na U Blei. Buh ïa ka jingkyrmen tang ha U Jisu hi ba ngi lah ban sngewthuh ba u long U Blei uba im. Hooid, ngi lah ban sngew ha lade ba ngi long kiba bit ba biang. Ngi lah ban ong ba ngi long kita ki briew kiba pahuh kiba pahai. Ong nga long u briew uba koit uba khiah uba shait uba khlaiñ. Hynrei kynmaw, akher ka sngi marwei ngi hap ban ïeng ha kata ka sngi bishar ban ai jingkheiñ ïa la ka jong ka jingim, ban ai jingkheiñ ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba ngi donkam ban sngewthuh na lade hi, ngi ngim long ei ei. Ngi long kiba suda Bad ngi long ba thylli. Ngi donkam ban sngewthuh ïa kata. Ngi long kiba thylli bad kiba suda. Wat lada nga long u briew ba riewspah kano kano, wat lada nga long u briew ba stad kano kano, ngam lah na la ka jong ka por. Hynrei nga donkam ïa uwei pat u nongkyrshan na ka bynta ka jingim ka jong ngi. U Blei u khot ïa ngi ba ngin shaniah tylli ha ki kular jong u. Bad kane ka pynlong ïa ngi ba ngin nang ïam jylliew shuh shuh ïa ka jingïadei ka jingpynshimet ka jong ngi bad U Blei. Bad ma u ruh u long U Blei un ïoh ïa ka burom kaba khraw na ka bynta jong ngi kiba ngim. Na ka jingshakri ka jong ngi ïa u, U Blei un ïoh ïa ka burom. Hato phi sngewhun ban duh noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei kaba tang shipor? Hynrei ban ïoh pat ïa kata ka jingim ka bymjukut da ka jingshaniah ka jong phi ha ki kular ka jong U Blei. Puson ïa kane ka bynta. Katba ngi dang im ha kane ka sla khyndew, ki don shibun kiei kiei ki jingpynitynnad, ki jingpynbang na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ai nguh ïa U Blei ba la khot ïa ngi ki khun ka jong u. U la ai ka bor ïa ngi ban long ki khun ka jong u. Bad ha kita ki khun ka jong u, U Blei un don ryngkat. Ai ba ki kular ka jong U Blei ki long shisha, ki ban skhem ïa ka jingim jong ngi. Ngi tip, ban ngi la sngew ruh naduh ba sdang mynne ba ki kular ka jong U Blei ki long kiba hooid bad kiba amen. Amen.